na pen pau jing sngongu yu blai ka ri sngi ka bang yo ben teng piang ben sam ye ka kular su ka khtin ka so blai ai khu blai phi baro ke bas ngap ro ye ka khtin ka so blai ha ka ri sngi ai khu blai phi ka kerteng ka jo Jesus Christ ai ngu yu blai bagi don ni ka khtin ka so blai ka ba ai men siming ka ba ai boring ka ba pen long ye bangin yang scam pedeng ka ching ka ba bat ye ka ching im songi bangin om kelon ka ba pen long ni bangin ngitip ye ka ka banja ka ching im songi dei tang namar ka khtin ka so blai usoitan lau persang ban pen kelon ban pen phaidien ban pen artotien en rei unom la habangi nge ha ka khtin ka balong ka kular ka so blai skotnat ba ka ek bo blai kular upendap bai kata barun pendap ro hakita kain ki badon ka jinga dei ka chan baru try ki bala ai ka jing im ka jung ki show Jesus Christ ki bangai ki bashani au try pendap ka kular ka jung ka jing im ka jung ki kadang mo pi ngai hau try de ka don ka jung pi baro IT ka jing im ka jung pi show try snot scam hau un pendap ka kular ka jung ha ka jing im ka jung pi hagani ka sni tong ni pet berngai ka kular na ka ktien ka jung play na ka shiti ki kolosai ka nang ba ar ka god ka shipho how la pendap ya pi ka bomon ba ka jing im jong pi nang ni shakman ka ka jing im ka ba on pendap lot ya ka jing non kam ka jong pi baro namaro pi don how chris ka jing im jong pi kan long ka jing im ka ba dap pura kani ka kular ka jong play na ka benta song ilang baro let's say pi sngo yelade pi don hakan chaka ko pi sngo tho ba pi don shipon ka jing ka jing dei ka jong pi ba ikurem kambiang ka jing dei ka jong pi ba ki khon kambiang ka jing em ju ki khon let's say kambiang ka yeng ka jong pi shipon ka jing duna shipon ka jing sneu shipon ki bom internet ki badon ka yeng ka jing em ka jing dei ka jong pi ka kam ka jong pi lap shipon ki bom pat biang ka jing em race not scam ho dry yaine but Jesus Christ but scam bet ki kular ke jong ublai wanam phaidien wanaman thai no ban sakri utrai wanam artien rai ngai bet yo try de ka donut ka jong pi baro sakri bet yo try wala pedeng jong ki jing sha le ben pedeng ki jing pedeng ki jing kerdo pedeng ki jing pang pedeng ki jing sha kan no bom dei pedeng jong ki jing pai ka jing ka sem jong pi sakri utrai namar how Chris la pendap ye pi on the Bible how Chris ye ka jing im jong pi pin sakla long ka jing im ka batap pura kau mot ki ek kin sa biang lut ha ka jing im ka jong pi ki on sa penjanai lut la ka jing dei ka jong pi utran penjanai ye ka jing dei ka jong pi syukurem la ka jing im juki khon ka jong pi utran penjanai la ka jing dei shiyeng utran penjanai la ka dei ka kam utran penjanai la ka dei ka jing long ka jing len ka jing prakhat ka jing le ka jingkot jingkhia utrai un penjanai un pendap puralut ye ki ei baro hakba ki kin ya bai ya ranti nan ni shakman how Chris aga daw mo pi snot scam bai tang how Jesus Christ haga por ka jong ublai ki ei kin long itna haga por ka jong ublai haga ayom ka jong ublai kin biang lut ki baro kin itnat lut ki baro kin wonder lut ki baro kin janai ki baro pat pendap pura ye pi aga por ka jong ublai nya ka daw nomor pi dona ukris ka don ka jingkermen ukris happy ka jingkermen ka buram how Chris ka jing em jong pi ka yeng ka jong pi kin salong yeng ka jing em ka ba dap pura nan le sakman ka jing em ka ba try pendap lut ye ka jing don kam ka jong pi baro nan ni sakman ublen kur khui film ba ka ktien ka jong play hakan ka singi tumin kam kan ti ka kolar ka jong play ublen pendap ye ka jing don kam ka jong baro hakil yang baro ni ko por ni tuai kawana kamat chome ko paling bau Jesus Christ man aingo eme ka ktien ka jome ka ba long shisha ka kolar ka ba in ka ba how Chris ka jing em jungi pan ka long ka jing em ka ba dapura la pendap lot ye ka jing em jungi de ki ki jing don kam baro met men sim ha ka jing dei ha ka yeng ki khor ki ktie ka kam ka jam ka lawei namar how me on pendap lot ki jing don kam ka jungi baro on ye shem lot ngi tip scam ba ha me ka jing em jungi lanang penwandur kan kalau ka jing em ka ba ki kin long janai kin pek kin renti kin wandur kin itnan da ka bor ka jome ko tra chi sob lai
dwai na ka benta ka ni ka sngi nam ta ki khon ka chome ablay men ker khui ka ni ka sngi men pen sle ki ni ka sngi men pen roi jingai ki ni ka sngi men yalam ki ni ka sngi men hikai ki kumno bikin le ka mon ka chome ni ka sngi ya don ka nu ka jing ap thap jung boman ben pen snew ben pen jot ben wara ka jing pang jing stom ben wara ka jing ma jung men sa ka jing em sukin da ka kerteng du Jesus Christ na pen sange lot ki bor jing dom baro ki bor boman baro lobla pen sange no da ka kerteng du Jesus Christ na ka jing em jung iwei poi ka snap ya ka ktin ka chome ni ka sngi oblai pelat ki ni ka snew pen ken ria no ek ba snew ni ka ying ka jong ki ka jing dei ka jong ki na ki khon jong ki na ka kam ka jong ki weng no itu kalanti bomman na blay na ka ying ka jongki na ka jinga day ka jongki ko tran chi sok lai kanu ka bor jingdom ka buan ban lan shop ka buan ban pat pen prai ka ying ka jinga day ka kam ka jam ka jing ko jingkhia a blay men weng lot ikita baro a blay ki bor jingdom ko tran chi sok lai ai ba ka kti ka jome ka long halor jongki hani ka sngi ban sok span ban pen khia ban pen thmai ban tei ban pen bha ban pen wan dor ko tran ji sob lai ka jing em ka jing dei ka yeng ka kam ya ka lawei ka chongki ko tran ji sob lai trai men ye shamlot ka jinan kam chki baro met men sem ching ba chi prakhat a kreni ka jing khia ka met ka chongki ka kerteng u ji su ken khia kran a kreni ka jing khia ka men sem ka chongki a kreni ka jing khia ka jing mat ka chongki ka kerteng u ji su a kreni ka jing khia ka jing dei ka chongki shikurem hagaba sa hisien men pen yok pat hagaba I kurem ka kurem go trai sa hisien kin don ka jing ie ka jing long ka we ka jing sngol tho jing man pen poi bin ki shika ka jing sa lang ka jing long lang ka we go trai ji sob lai try men tei ka jing dei tei ka jing long ka chki pen bet thon ye ka do no ka jing mat ka jing len ka ba sneu ka ba kinja do ka ba kinja per thai ka jing long ka ba arsap ka jing long ka ba butto ka jing long ka ba makia ka jing long ka ba ya le prasa ka jing long ka ba sarong ka jing long ka ba auria ka ba klim ka ba thok ka ba shukor baro ablay ka ba dam ka ba bitar ka ba khnyum long ba weng no chis ndan ka kerteng ka do Jesus Christ na ka jing em chki pen kho ye ki na ka snam ka jome pen kho ye ka jing long ka jing mat ye ka jing dei ka jong ki ka try na ka snam jome Jesus ablay ka try pendap ye ki na ka jing long ka jome to men pendap dala dehi haki ka try ka try Jesus ablay try men pligi kmat men sim ki nang yo ie me ki nang mat me pendap jing I blay ye ki ka try baga jing I ka jome ka sinshari ki ye ka ying ka chki walam ni ka jing sok ka ying ka jing long ka we ka ying pen khia ka jing dei ka jing mong ka jing thang ye ka ba snew ka jing kmau ka ba rim baro pen khia pen klat no ye ka ba kum kita ka try kersoi jing ie ka do no ba ka jing I blay ka kersoi po jong ki ba kin sedang bani ie ba ye mam bani long ka we ka try Jesus blay ko pa pen bet ba me thon ye ka ying ka jong ki ye ka kam ka jong ki ka jing dei ka jong ki try Jesus blay sumalot I ka khot jo ka ying baro why kar khui ki kimi ki pa kar khui ken men ki para ga jongki kar khu ga shika jinga dei shikurem kar khui kurem kar khui ki khon ki khti ki jongki kar khu ek persa kurem kar khui ki ksiu kar khu hadu ki khlong hadu ki badang pon na blai try men kar khui ki baro ching se sem ko try ji sop lai na duai na ka benta baro ki ba sngap ablai try men ra ek jing em chki kin tiu ki ko try dan kanu ka ba blok ek jing kar khu ga jing em chki men weng ka ta to ka jing kar khu jo Jesus Christ kan to ka jing em chki to ka jing pen man ba to ka jing thau thmai ka jme kan wan ka jing em chki la we ka chki to ka jing ra ka jing penan buram ka jme ka ya ki ko try to men pen roi ki ha ki liang baro bakin rus pa ha ka yo ka kot be try ken man ba ka yo ka kot ken roi ka jing nang jing start ken roi ka jing puli ken yo kam yo jam ablai ken dap ken biang ha ki liang baro ablai ko try Jesus ablai ko pa yes shamrot ik jinan kam jongki baro pin khia ik ba pang kanu ko jing pang ka badon ka met ka jongki da ka kerteng Jesus Christ nga be nga hukom ni ka jing pang kan mi kan ria kan no shisan ka met jongki ai kren ni ka jing pin khia kum ni kan wan long people up pin khia no da ka bor ka kerteng ka snam yo Jesus Christ kren ni ka jing khia kan tap ik met ka jongki ko tran Jesus ablai ya rap ki ablay bakin yo ekamet ko thumai ko ta ka kti ka bala mong ko chome ba men ta eki ko try ki khatmet ki ba mong ki joki bakin khia kran na du ka sngi ko tran Jesus ablay nga pin bana to ka met ka chongpi kan em kan khia kan thumai kan long ka ba la pin thumai la pin khia no na du ka sngi ka kerteng ki Jesus Christ try Jesus ablay nga IT kti ki chome kar khu ki ben hospital men le ki kamba pen khlan ki khatmet kar khu ki sumar ka ki yo ko tran Jesus ablay try men sumar I way pe way ni ka sngi
don ringkat ber ke kam ke jam jong ki beteng yes ker khoi ki don ki ba dap ram pelat ki de ke ram don ki ba ai pisa tingka ki bompat yo ablemen kta ki ta ki ba shem kin ker khoi ki ta ki ba shem kin roi kin man bha kin yo ban siu kliang no ablei pen man bhai ka rap karyang ka trai ga kta pen man bhai ka jing puli ai jing start ki ba don hap ding ka jing puli ai kam ki bompat yo kam ker khoi ki interview ki jing wat kam ga jong ki bakin yo ka kam ga jam ka ba biang go trai pen sle pen ku bori ke shakri ke chobe menang ra menang penon kam menang ai bori ke bakin shurham shu ban shakri me ke nang long ka jingger khu te ga ying ka chongki ko trai pen loi ka ying ka chongki sai sien ka ying ka badap ka jing ye ka jing long ka we ka jing sngo thu jing mat sumari ka ying ki da jongki da ko sne ta ki kon ki bla jot ki bla pra pen em ke pen thmai lot ki ko trai pen poi ke shika jing ka law mat pen phai ka do no jong i wei poi ki ba la jangai na me pen phai ke shame hi ko trai ya don na kleng chuki kila lek he kelenti perthai kelenti boman seno ekina kata wengno ede kelenti bawm pen sange no eka basniu na jing em chuki ko trai pen sange no eka jing trai jung saitan na jing em chuki ko trai pendap i wei poi do men simu khoi ablai trai pendap eka ka bor ka jome ka jing start ka jing ai ka jome pendap eka ka jing command ka jing sub try pendap eka ka jingker khu ka jome makin roi kin man bha kin ruspa kin kot kin khia kran bakin san ka bakin jaman sim kin long ka jingker khu ni ka sni ka try chi sab lai try nga it no i wei poi he ki beran bor ka jome try ra eki sumar ki pat scam ki ni ka sni ya shem ki jinan kam chuke jubab ame ki jinan kam chuke try men ya shemlot ki jinan kam chuke met sim jim mat prakhat pen khlan ki jinga dei ka chunki shi ying shi sem dei pat ka jinga dei ka chunki shi kurem shi para ko try shi ying it no eki baro ki dei ka chome ha ka kerteng Jesus Christ bana nasan atwai amen amen ublen ker khui fini ka sngi ya pin sno scam but Jesus Christ ni ka sngi ya ine but o but shakri o but puli kan ka zong blai let ka jinga seng but one man type but shakri o try one am shong ha ying ka sngi blai let ka jinga seng but shakri ba yo try ka don ka chom pi baro na baro blai un pendap rot ka jinga kam ka chom pi baro ublen dei ka ying ka chom pi ublen khya ka jinga dei ka chom pi ublen penyo ya ka long ying ka ba sok ka ba kben ha ka jinga ka chom pi ka ying ka chom pi ka jing em chom pi ka lawe ka chom pi ki khon chom pi na baro pi don how Chris Phin salong ki ba pura ki ba biang na dong sedong ha ka por ka chong play brin ka khui pin ta ka puram ka chong play amen